Menteri rangba kajala u Konrad ke sangma hakapra tarik naiwing ula pelong ka jingre jurip ya ka jingpyntrei ka berang ya syakman ya ka PA Sangma Sports Complex Tura ha ka jingran lang u Deputy Commissioner ka West Garo Hills u Vibhor Agarwal nalor ki weipat ki officer sorkar. Na kalyang Menteri rangba ula bishar benia ahlur ka jingya jong ka kam haki benta ba per jong ka project ka bakentup ya ka indoor stadium bar ki indoor swimming pool. Habakran hadien ka jinglet jurim Menteri rangba ulaong ya ka football stadium lala pendam ban kalatroy ka menta ha ka ka complex kan danru ka indoor swimming pool bar ka indoor badminton basketball bar volleyball court kani ka project kan long ka jinger khu ka bakraw ya ka than bar ka bakham kongsan ru ka de ka jingpyntrei na ka benta ka national games how arza apnyo nalor kata ula pendep baka jingpyntrei ka nik project kalaya shan balak kami lenti ba anla pendep ya ka indoor stadium how arja apnrio ka PA Sangma Integrated Sports Complex kadai ka balapun wandur hagarukam kumbalong ki weipat ki sports complex hakiri ka perthai namar ka jingdan ya bon tali ki benta jo ki jingalek kai ka bakantop ya ka football stadium indoor stadium but indoor swimming pool Hadien beladap kan long ka jaka ka bakongsan tam na kabenta ki kam ai jinghikai ki jingako per ka jingpyntrei ki kam yelek kai sports hapo ka than rilung garo